Superintendent of Police Kais Kasehils uba Civil Star Nong Tenger ula pentip haga keruak mentakalai tarik naitung arhaja arpaulai ba urang ba ubala Khlad haga Jingthiah hayang Smit udai ubala Pyrshang Teng ban penyap hiya lade laban kedau ba mentaka step kembang hakapor khatar ba JAA uwei urang ba ubala tip kerteng kum uba pensuk lang khongwir lai phaprasnam halum kensai Smit ula Khlad hadin bami ke Bthei haga jaka ba uthia naga Shitom hayang hadu ba kamet jong u kala praleng khot lengkhai bat ke bala penjulor ya ki kat to kat ne ki kamera bat ki jing khang yet la thu bau ni urang ba udang wan sha puat na ka jing Shitom but lum kumba arbanai e menshwa bat udang thia pang ha ga jing to ket ki pulet ki lalap ya ki lengkhot lengkhai jong ki tiar elektrik bat ka kan hun sma bom jong ki pulet kadang bishar bat to ket halor ke de ka jing ja